Sa beit ïa u prek hep. Ar beit na shabar dar. Tang un ruh teng teng hep. 14 nar. Ngi long kum u tyrnem. Une u tyrnem u lah ban pynpait ïa ka ïit. Ujuh u tyrnem u lah ban saiñdur kumba ngi saiñdur ïa u nar. Hano hano ka bynta kaba ngi kwah ban saiñdur ka shong ha ka mon kaba jwat jong phi iwei pa iwei. Ai khublei ïa i shongkra ba pynïaid ïa i jingïalang ha kane ka janmiet, Bah Strong Filler Kharjana, iba dei President jong ka 17 North Shillong Constituency. Ai khublei. Hangne ngi don Doctor Batskhem Marboh, ba dei ban ai ka jingkren haba ngeit skhem kaei ka jingkren ka jong i bad kiwei ruh shakhmat ka nang ngam ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong i iwei pa iwei. Ai khublei Doctor Londona, Doctor Rosiban, ki bun ki doctor hapoh ka VPP. Balei ka don ka daw? Kim dei tang ki doktor kiba long ki nonghikai kaba mih lyngba ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi. Hynrei nga ngeit skhem kumba ka por ka dawa ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ngi donkam ïa ki doktor da ka jingkyrkhu bad da ka jingïarap jong U Blei Nongbor Nongthaw, ngin pynkhiah ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, kaba la pang, kaba la shtong, kaba la tlot, kaba la swai mynta 52 tylli ki snem. Ai khublei ïa baroh ki para nongïalam kiba don ha kane ka rynsan, khamtam eh i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, iba dei u nongïalam ba rangbah jong ka party. Ngi ngeit skhem ba in ym kut kata ka jinglong nongïalam ka jong i tang kum u president jong ka FKJGP shisien ka por. Kan ym kut ruh ha i ba in long tang u nongïalam jong ka seng Voice of the People Party. Nga ngeit skhem bad ngi kubur ba ka por ka dawa ïa kaba ngin sei ïa i kum u nongïalam na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Kane ka dei ka por ka jingdawa. Namar ngi la bakla 52 tylli ki snem, ngi la sei tang ki nongmihkhmat kiba kylla long ki nongmihkhmat hadien ka election. Ngim shym la lah ban sei ïa kita ki nongïasaid, ki nongthaw aiñ, ki nongïalam bad ki nongïaid kaei ka ban jia ïa ka pateng kaba nang wan. Namar kata nga ngeit skhem ba ka por ka dawa, haba ngi hap ban puson, ngi hap ban pyrkhat shuwa ban shim ka rai, ym da ka jingshongshit, hynrei da ka jingshitrhem. Ai khublei ruh na ka bynta i Doctor Ricky Syngkon, hooid nga ngeit skhem ba ka ri bad ka jaitbynriew bad ma ngi ba lum lang ha kane ka por, ngi kwah ban ai kynduh ïa i markhmat, ngi kwah ban ai khublei ïa i markti. Hynrei ka por kam shah, namar ka lyngkha ka ïar. La shu ïeh shrah, ym don nongtrei. Duna ki nongtrei. Bun tang ki nongtei ïa lade. Na kawei ka ïing sha 10 tylli ka ïing. Na kawei ka kali sha 10 tylli ka kali. Na kawei ka party sha kawei ka party. Na kawei ka constituency sha kawei constituency. Hato paidbah kane mo ka dei ka jingkylla? Em, kane ka dei ka jingshet kylla. Nga ngeit skhem ba phi da kwah her her ban ïakynduh i Doctor Ricky markhmat. Iba la biang ka kyrdan ha ka pule ka puthi, ha ka jingtip ka jingnang ka jingstad. Iba la biang ruh ka rynïeng ka rynïot, iba la biang ruh ka pyrkhat ka pyrdaiñ. Hooid kum ka jaitbynriew ngi khlem bakla 52 tylli ki snem, ngi la sei shibun ki riewstad, tang ka jingstad kan ym biang. paidbah, ngi dohkam ki nongïatrai. Namar kaei ka ban jia ïa ka lawei bad ki pateng kiba dang wan. Namar ka jingbym i jngai ki shim ïa ka state ka jylla khlem u pud u sam. Ki ïa peit ïa ka shuki bad ka state reservation policy, namar ki samla jong ka ri, duh nong ki khun samla ka Bri u Hynñiewtrep jong ngi. 52 tylli ki snem ki long kyllut, ki long matlah. Kim kwah ban pdiang ïa ka jingshisha. Nga ngeit skhem ba phi da kwah hiar hiar ban ïakynduh Doctor Ricky. Hynrei nga ong ïa phi tang katne. Nga tip ba phi kwah ban ithuh ïa i. Hynrei tang kane kawei, ha kyrteng jong ka VPP, ngi nud ba ngin kular ha khmat jong phi ba lada ka jingjop ka wan ha i ha ka 19 tarik khlem jingïatylli, nga kular ha khmat jong phi, ngi kular ha khmat jong phi ba in pynithuh, ym tang ïa lade, lane ym tang ka rynïeng, ne ym tang ka dur khmat, ne ka kam lyngba ka dei ka state sha ka ri India bad sha ka ri bad ka pyrthei baroh kawei lyngba ki kam. In ym pynithuh tang ka dur khmat, in pynithuh tang ka kam.